Kane ka dei ka jingpyntip sha baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka them Ri Lum Jaintia hi baroh kawei. Ka jingkhot sngewbha. Ka Voice of the People Party, VPP, la khot ïawer bad pdiang sngewbha ïa phi ki paidbah ba ïeit ka Ri Lum Jaintia sha ka jingïalang paidbah jong ka party VPP ban ai jingkren da u President Rangbah ka party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad kiwei de ki nongïalam halor ka phang pdeng ba ong kumne. Ka jingpyllait luid ïa ki paidbah ka Ri Lum Jaintia na ka jingshah thombor ha ka por election. Ka tarik ban pynlong ïa kane ka jingïalang kan dei ha ka 16 tarik April 2025 bad ha ka por 11 baje mynstep. Ka jaka ba pynlong ïa kane ka jingïalang kan long ha ka Ïawthome, Jowai. Ka jingwan shi bynta shitrhem jong phi ka pyni haduh katno phi thrang shisha bad sngewkhia ïa ka jinglait luid katkum ka hok lane ka iktiar ba la pynkup ha phi da ka riti synshar paidbah ka ri. Khublei shibun.